Kipulat jang ka Ranikor police station menta ka sngi kile yo tam ya kawei ka metiap jang wei rangba pampatla ban ithuh kabla per harut jang ka Wah Kynshi hajan ka jingking bor besing hasnong rilang Ranikor Southwest Khasi Hills district. Katkum ka kerwo bala pelat da uba bi jerwa MPS Superintendent of Police ka Southwest Khasi Hills district ulaong baha kapor kumba arkhat san no phai sngi kipulat Ranikor police station kile yo jingtep na kipat ba beladan ka metiap jang wei ushan rang kabla per hasla hajan ka jingking bor besing. Hadian baliyo pedang ya kende ke jingtep ki pulit kila let marmar syakatay ke jaka bar haringkat ke jingya dan lang urang ba shnong ke rilang kila yo bensay ya kamet syarut ha ke jing to okit ke baningkong lalap bagadai kamet yap jong wei ushan rang bompat la ban ithuh nitip kerteng. Superintendent of Police ulaong bala subab uniu bakhlat no ula pandai ubom day terai jela. Ha ke jingkmi benya ya kamet lalap ba ula dan jing mensaw ha ke benta jong ka kli ka balapat henry sham lalap kinu ki wei pat ki dak jing mensaw ki ba pau ha ki wei de ki benta jong kamet. Ya kamet yap lapen kit no sha ka morch jong ka Ranikor Community Health Center man pelong ye ki jingdan kam kat kum kaan. Halor ke ni ke jingja ki pulit ka Ranikor Police Station kin register ya ka unnatural death case bat ken beteng ya ke jing to ket ke bamnya ban lap ya ke jing ithuh jong liu bakhlat no bat ru ya ki dauten rai jong ke ni ke jingja.